Sat Sri Akal. Question number 101. Sidhu Singh ji. 101, sir. Haduh 140 klur ki briew na ka jingduk ki la lait na kaba ïoh ïa ka skim na ka liang jong u Modi ji. Bad na ka liang jong ki tourism ruh la sdang ban kiew ha kine ki sngi ha kane ka ri. Kiba nongïashim bynta kiba don burom, hato phim ïa kwah ban ïatai nia? Hato phim ïa kwah ban ïatai nia ba ïadei bad ka Operation Sindoor? Phim ïa kwah ban ïatai? Mister Gogoi, lem bad ki party politician jong phi, phi la ïa wan ban ong ba phi ïa kwah ban ïatai ba ïadei bad ka Operation Sindoor. Hynrei balei pat mynta phim ïa ailad ban ïakren ba ïadei bad kane ka phang? Balei mynta pat phi ïa bun ïa tang para ma phi hangne? Da kaba burom ïa kiba la wan buh ïa ki jingkylli. Ka pyrthei ka ri baroh kawei kwah ban tip na ka daw aïu phim ïa kwah phim ïa ailad ban ïatai ban ïa pynshai ba ïadei bad kane ka mat. Da kaba burom ïa u nongïalam, balei mynta phim ïa kwah ban ïatai ba ïadei bad kane ka mat? Phi khlem ïa wan hangne ban ïa kawang kot kawang sla, pynsngewthuh ïa ki nongbud jong phi. Ka ri baroh kawei kwah ban tip na ka daw aïu phim ïa kwah ban ïa ïaid shakhmat ba ïadei bad kane ka jingïatai nia. Ha kane ka por ki don ruh ki mat kiba kongsan tam kum ka pule puthi, ka roi ka par, bad kine ki nongshim bynta kim da kham ïoh por bha ban ïakren. Hynrei na ka liang jong phi sha balei phi ïa pynthut? Balei phim kwah ban ïaid shakhmat ba ïadei bad kane ka mat ban ïakren? Na ka daw aïu phim ïa kwah ban ïatai? Ka ri baroh kawei kwah ban tip. Na ka daw aïu phi ïa kawang ïa ki kot ki sla, phim ïa ailad ban ïatai ban ïa pynshai? Ha? Kum kine ki jingleh jong phi, ka ri baroh kawei kan peit, kan ïohi, kan sakhi. Hapoh ïing jong ka jingïalang phi ïa wanrah ïa ki jingkulmar. Phim ïa sngap, phim ïa burom, phim ïa kheiñ kot ïa u nongïalam. Phi ïa kawang kot kawang sla, ka long sha kaei kaei ba me hap bad ba me dei. Sa shisien da kaba burom nga pynkynmaw biang, sngewbha ïaleh katba lah ban burom ïa kane ka ïing. Kane ka ïing ka dei jong baroh 140 klur ki paidbah kiba la shaniah ha kane ka ïing. Ka ri baroh kawei kan ïohi ïa ka jingleh khlem akor jong phi, ba phi kwah ban ïaleh ban pyndik, ban pynthut, ban pynwit ha ki jingïalang, ban pynkulmar da kaba kawang ïa ki kot ki sla. Da kum kine ki jinglong khlem akor jong phi, phi kwah ban ïa pyni, phim ïa kwah ban ïatai ban ïa pynshai ha ka ïing. Phi kwah ban ïa pynhuri hura, phi kwah ban ïa kawang kot ki sla. Ka ri mynta ka sngi kan ïohi ba kumno phi ïaleh ïa ki kam khlem akor. Phi ïa kawang ïa ki kot ki sla, phi ïa halla, phi ïa pynkulmar. Bad kine ki jingleh jong phi shisha ka ktah shisha ïa ka ïing jong ka jingïalang. Mynta ka sngi na ka liang ka ïing session tang hangne hi, tang haduh 12 baje pynkut pynwai noh. प्रश्नकाल, question number 101, Shri Dushan Singh ji. 101, sir. और देश के 30 करोड़ लोग गरीबी की रेखा के बाहर माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा प्रारंभ की गई योजनाओं के कारण से निकल पाए। उसके कारण से भारत में टूरिज्म जो है, डोमेस्टिक टूरिज्म बहुत तेजी के साथ में बढ़ा है। माननीय सदस्य, क्या आप सदन बाधित करना चाहते हैं? ऑपरेशन सिंदूर पर चर्चा नहीं करना चाहते? नहीं करना चाहते चर्चा? मिस्टर गोगोई और आप सब राजनीतिक दल के लोग आए थे, आपने कहा ऑपरेशन सिंदूर पर चर्चा होनी चाहिए, फिर आप सदन बाधित कर रहे हैं। आखिर सदन आप क्यों नहीं चलने दे रहे? प्रश्नकाल माननीय सदस्यों का सबसे महत्वपूर्ण समय होता है। आखिर देश जानना चाहता है कि आप प्रश्नकाल क्यों स्थगित करना चाहते हैं, क्यों आप प्रश्नकाल के अंदर नियोजित बाधा करना चाहते हैं। माननीय प्रतिपक्ष के नेता, आपके दल के नेताओं को समझाओ, इनको सदन में पर्चे फेंकने के लिए, तख्तियां लाने के लिए नहीं भेजा है। आप प्रश्नकाल नहीं चलाना चाहते, आखिर जवाब दो। देश जानना चाहता है कि आप प्रश्नकाल क्यों नहीं चलाना चाहते। 10 महत्वपूर्ण मंत्रालयों पे आज चर्चा होने वाली है। शिक्षा, पर्यावरण, वित्त, श्रम, ऐसे महत्वपूर्ण विभागों पर चर्चा होना चाहती है। सदस्यों का समय होता है, आप प्रश्नकाल नहीं करना चाहते। आखिर क्यों प्रश्नकाल स्थगित करा रहे हो आप? क्यों सदन के अंदर नारेबाजी, तख्तियां और पर्चियां फेंक रहे हो? ये सदन के अंदर मर्यादा आपकी? देश देखना चाहता है कि आप नियोजित तरीके से सदन को बाधित करते हैं, संसद की मर्यादाओं को गिराते हैं, गरिमा को गिराते हैं। आप चर्चा नहीं करना चाहते, आप मुद्दों पर विषय नहीं रखना चाहते, प्रश्नकाल पर माननीय सदस्यों को बोलने नहीं देते आप। ये तरीका आपका उचित नहीं है। मैं फिर आपको आग्रह कर रहा हूं, सदन की मर्यादाओं को बना के रखो। सदन सबका है, देश की 140 करोड़ जनता की अभिव्यक्ति का सर्वोच्च संस्था है। आप इसी तरीके का आचरण व्यवहार करना चाहते हैं, ये देश देखेगा कि आपने प्रश्नकाल को नियोजित तरीके से बाधा पहुंचाई, तख्तियां लहराई, पर्चे फेंके, नारेबाजी करी। सदन की कार्रवाई आज 12 बजे तक के लिए स्थगित की जाती है।